Sachisin pan kumlei ye fi baro bat phidang ye pe ye ka khubor jongu mau phor. Habing ne ya chaprang mat ka khubor hagani ko por tungin ye pe ye ki mat ki bakongsan jongu khubor kumni. Da ka batangang kherwit ka sarkar ye ka KHADC JHADC omsha ashu ban punyang kherdom krong khajna. Keloi ka mot pran bat khandai lat bomdon ki nongshong di madan. Turki RS bat MDC sha secretariat kwa pentikna bakalang pi sektor kan hab sha Meghalaya. Bomshim kia ki bor badai pen mat jing e ki pan ba ka thain rang dikheu. Da ka song pisa rangkat ki jan kup thia no senyang ki lai pungut sha ka long yeng haja share. Ki kimi ki pa ki dei ban shim kia ban hika ye ki kon bakin lai na udrox. Penkup burom ka Christian Academy ye ki samla bapas haka SSLC but HSSLC araja arpoar. Menta resmi o chief minister lakhot ye meeting badan lam de chief minister manga o CM jongka JHDC o EM in charge JHDC o deputy CM jongka PHDC halor ka wake issue kata issue ka lamba ki nagbanta ki tulke ki badan ha ki highway ki state road bat ki state highway ha ka ba la rai ko be jimut ba ya ki ni ki tulke jong ki discouncil de ban khang no sindon ya ka ne la le ngim tukla ya ka chinton hop jong ki discouncil ban shim ya ka no ka tax la ne ka no ka levy ka ba de hapo ka jurisdiction ka jong ki henry ban bu ya ki gate ki toll gate hasil ter ki highway lane ki state highway lane ki state road ka ai ka khang persha den pa kada deban khang sisenda but haka meeting nila ongru ya ki discouncil ba larade hapo jongka parameter jongka ai kinwanra daka plan of action kumno bakin le hakano kom kin le kenapa ka sarkar kan bisa bahkan no bale kan long in conformity bat ka ai kedai tang kata ka agenda ka ba nilong mata ka jinggelang menne no ni petang roy issue ba ki discouncil kinumla ban penyeng ya ki tulke lane haki state highway national highway bat ki state road hapo kaste kajuni te ya ka balong be an nekam be an ngam kwa an ban kren ya kata kumo ang menne ki discouncil ki don la ka jang ko bor hapo ka ai bakin sim ya kan no tax kak bayde kabala ang pawarda ka ay handray banbo pa di tulki hakin ni surok ka ay ka kampersya ka jing lang menne long da kawi ka jimut ba ki discouncil kila kubo ba yamta ban khanswa bat ki pat ka proposal ek ba kile adin kaset komunikasi sabsya kikit ngam don jing keng bat nga kan no teli handrai kam de ka question kat no teli handrai ka question ka lomba ha ki highway ki state road but ki state highway namla bantang yang tulke ki nong di madan hanong ba shilong hakasngi pale ka arpolai tarik jeleu arajar arpuar kilara khe ka jingdap handrus nam jong kaseng dakaba khanglut baro kidukan bakentup adu mat pran anjali khandailat badha kiwi ki jaka
Kakong violin pertu kepada ka presiden. Habai kran berkinong tok kubor. Kalai tu bai kaseng kinong di madan. Laseng yaka hau arajar kan reu. Berki jurak he malau snem. Lain no tang hiki ar snem. Bawanan shop ka klam kobit kat kendai. Kalai tu bakane ka jing rakhe kalong ru shibenta. Ka jing le kemen. Halor ka jing job yaka muko duma bakilai kun persya yaka sokar jela. Halor ka hok jong kinong di madan. Hakane ka jing rakhe kinong di madan baro kilai shibenta lut. Da ka basange syong dukan. Hakaba la sakhiru ka jing kelut kilenti sengkin bat ki surok. Marba kani isa ile ini man la usnam kan tang banadu ba dan kini ka lockdown asna mentang iklim yo le jadi nang tu de mata kasi apply tarik nang ba ngiseng ya kani kaseng pat kadap menta kasi ndrusna de nang takadaw ngi le kemen ngi le sumha pranong di madan ba phaj nadu ka mot fran garikana Sibil, Bimula, Anjali, dia mulang terus bejar bulu terter. Baru faj ni dan lang nama ba action jungi galak he. De ngielek temen ngielek semua kan kita kasi. Ni pelong ke program hang te pa dan school clear te. Em nadu menin. Ang ba menin baru faj te em. Ban menin ni dan ka kerja training nak benta kinong di madan ang tani bat iwan ba shim ya ka training ni dei doctor nang pina ko hati iwan shim training yang ni namar ba ti long kolong ni namar ba action jengi namar kalaya terus nem lenti kalaya lang ba aya kendu yo mau siang lai kendu ka umbat terkhong lai kendu lut di nang tu ni mam jam moy perkat nang tangi job ya kakis mentangi haka job poru kadai mentaga em bat kajing job ya kakis ni kemen bat kadap biru ndusnam katek ya kalong kakentuk para arliang long kanong kemen ngisu kenat kay nama ba nilayok hek ya uso mong nadu ar hajar kan riu nilayakun idan be pedeng kajing dia minta pada long ngilayo kaj yo so kaj kumba ngithung yo ding na do arajar kan riu ngila thung yo ding dia umpat he dia ha minta arajar ar ku ar kamut uding mula he bat la so ngilayo yuru ban kaj yo ka uso katum kata kajing ya kun jongi ke akini kin rusnam ginong di madan te kibun hi namar kumbalong mentai tang balong mentarap mentau usnam kala nong kiu ke haki tu usnam tu kumtahi kidan hi kumba haki si hajar dena kaci hajar kumbong no kalaka no sa aspa tementa kumba kan aspa tam kiladar ini kan aspa tam kan hajar tam kini kajing la jongi ni cak yale himan la usnam dai tang balong kam dai than ga bak kemen namar ba bele yu dang dan dang kajing ya pun dan mentahi kalau dai ke ba kemen ke ba kraw namar ba gila job te idan lang hi kini bru jong ka andru ya dan lang bat ni namar ba pi long kani ka seng long kala ya lang ba kala itu da ka sorkar de gibru jong ka sorkar kidan hi bat ni menne mar bi ilong apa di man kinong di madani baro khai dei ki baladan do hiya ka action de chitini bangi la ong mangi ba ngin le ek tak program kamut baro khai ki bila ya ka po jongi ba ka sarkar ka traban kni rumantangi la jam de tai ai nei tai basuk ta bangin ya phone ya ita ya kata da ba satang ka jing lamler iba ki thau babishni ngi kinong di madan ngane to ipi ba ngim dan senyang namar ngi alum si po tengka si benai cis pa atpo cis nem ngi bu ha kapat namar bale yu kajing ya kataru kami namar bangi akun kes tu klidar hat su bisa ding ladangi le nak ladangi ya lukra mangi ngin siu kum no yo to klidar namar ni hat siu ni u kat hadu ndala akut ka kes amang drus nem gaya ka kes jongi kataru ngimju lum cispa aspa em tang ita ispo tengka si benai ni pendan kampung da ita manong na ya kata kajing bam bisa dei mar ngitre man sumha ndai bangi yo nong ndai bangi yo pisa ndai na mar bang ngaru la dei nga imadan
Pada ki ngayo bancong ki pai ba ki bancong la ngadu pai ba gitu. Yang tak ada nomor ni kinong cong dukan le yang ni tu ipi ki dai pun tapi yang jongi ki dai ki baduk bela mestet pam demi. Dan nang tak ada ladangin lum bisa sih gini yo. Timam yo ban ai. Bat bangin ku hero kum kita wada teng ki hakapor bam dan kan ka kaseng dai. Kisah dan daki wai kiseng kisah wanin lum kisah ban pelek kikot kisla. Oh, mensua. Ang baya kita nado bayang kaseng ya kita kelado. Long kelado jajeng. Long kimla syu kan ban wan hok ban ong ba. Ayang kamtangan ngan yale ipi kamtang dan syu ta kelado. Ka phase 2 ya ka jingya penbai upul sam te ka langpi sektor ka wainik sektor ka bandan hapok ka phase 2 te ka jingwan jongi kalong ba ngari UMDC jong ka thika than bat nakaliang jonga bat kahima bat kinong sensasyon baro nyawan ay memorandum ba kisnong baro ka willingness jongki baki kwadan bet bat kejela Meghalaya Tikidan hadu lai pokundai tili kisnong ki balaya sign ya ka joint memorandum bagi kwa bandan beca Meghalaya de kemud ba ngin kamsup ya ni sektor nada ka willingness kat kum bangila yo i ka memorandum ba sodar sinong jaman kisnong la sign hang tu de kemud de kilet ki regional committee ru syakati ka langpi sektor ngej ba da ka jingya teli baro kini lai pokundai tili kisnong kemud ka langpi sektor kan wan chapo ka jala ka jongi chu batay pi ba hang tu kemud nakine ki jaka baro kemud lai poknai kli kisnong kiba dan hane ka langpi sektor kemud kala compromise la kala don kemud khandai pusan persen kemud na baro kisnong kiba ya dan hang tu ka area khandai pusan tli ki khandai pusan persen kila dan hane ka sektor kemud kila ya don lupa ka willingness bandan syapo ka jela Meghalaya te ka himaru kan le la ka jong ka homework khnang ba ya kitu kisan persen ru ki badan bahkan try ban convince ya kiru bakin ya support di bandan apa jela Meghalaya klang ba kan sup dada kiwan regional committee bahkan umdan kan ono ka jingthot nomor balik kat kum ke bang ila ya jenti kemud ba ngiyo i apa ka phase 1 ni idon iwai artificial ki bang itu kemud kata dan iwai artificial ki bang itu nomor balik ka jing tu jungi krishnong kalong ba nikong perbawan ke regional committee ki ong ki ko adan ha Assam hadin pat kila adam gajing sotu ba ki majority kila ko ba benar jela Meghalaya hadin bala adap ka report jong regional committee ki saong bagi ko adan support ka jela Meghalaya te ki meeting e te khnang ba kinum mi shu kim kita ki jing e akan ka phase 2 kadika duty jong aku MDC bat ka hima hi baro koi ba kasunjuk laiwan baro presiden baro kemud hangtia po bar jong sekretariat lawan wei po wei sodar sinong baro lai po khandai ngot ki wan ki sodar sinong jing ki sinong mentasi bagi kwa abi bandan po ka jela Meghalaya abangin let ya kanono ka boka jing tmu ladang imdon lupa ka training imdon lupa ka jing hikai imdon lupa kata ka jing yo ya kata ka jing hikai naki makumi sa prestun i balalong senior politician kamut ibatai ai jingbut ingi kababha khanang ba kan sup kar komi penbai teka jingbut jongi bangiwan kamut ba umdei ba insulong kerki ba tang sausan si isu City Deputy Commissioner bahkan wan ke regional committee yang tang ta kulumar film pat ba dan ri da kajingwan jungi lupa swaban declare ka diet kamut kan sup igi pat ba nong song sinong ba da kiwan ke regional committee kan ni kan ya be da ka jing sup da ka bomdan kan ono jing kulumar da ka jing long ready jungi ka jing long ba penkre jungi ba ke hima kamut kan sup ken ba ngin ya penbai yung put sam po kalang pi sektor sinong ningkong ki ong ba ki ko adan sa Assam ke regional committee hadin padalai iba khandai pusan persen ki kwa bandan jela Meghalaya ki kelaktin hadin kata ka de koi dei banong ba artatin tingi martatin ra kata kalong koi ba ngaku MDC ngaladap ong ki sodar sinong sekretari sinong ba baro nong song sinong dei bandan iwei ar ki nong penthut ki nong penwet ki bayo ai na po ka wei ka jela ba kin penthut ya kani nomor balai ba khandai persen baro ki kwa bandan jela Meghalaya te kata ka de ke bat kini ki bang ong pisan persen ka hima kan nang walk out kumno ba ya kiru ngin pen convince bakin dan be ko Meghalaya bat kumjo hi dalada makiru kila ang lumat kelas sup ha ka parti NPP bat ngadan ruling government te kadika duty jonga kumunong mi kwa jong tu than ba lada dan ru dai
haba ki kwa ki pat ba te ngin bersangkin ba kini kini dan baik ladang minum ya kalau ya kapas minum ni syuta arja khabai ba baik mana ki amale ki minister baru ngin tep dai ya kini ba ma ki kini lagi kunai di national mo ka duty jonga mo nan bersangkin ba maki baru lagi kunai di ki bandro ba ba jalan ya Kala pendiau mensim sibon na kam takipai ba nong shong shnong bawat hadien bagi lapen ngau shaki bor badepek halo ka jing sneu palat ka surok ka bana mau thau pada light laus nai sharang dikhiu southwest Khasil district Henry omshim lale satya ya ka bodon kam halo kini ke jing jongi pai ba ha ka bai dei bat ka ya ke yeng lengba ki kali ha kini kisngi baladep shwabonon uslap na kaliang dong ki nyongnya kali kamai bat ki pai ba nong shong shnong kilai mi ban ai khendau tang ban long ban ya Henry ka basngau si ipat kalong hadien ka jing pen baha jongki kalawan no ka jing hap slap ka bajur ha ka baga slap kala rong bat kala ra lut ka kendau ha ka ba mentale omlong shu ban ya daki kalirin namar ka surok ka don satang ki mau suda bat ladaya ka tungkhu ki benta jong ka krum kali namar kata halo ka ni ka jing jongki pat ba nong shong shnong omdan ba patiaw mono mono ru wat hadien balade ban pensngau kumta sa sisen labu biang ye ka jingker pat ye ki bor bahalor kum ka tanat PWD bagi de ban sngap lem ye ka ni ka jingker pat knang bagi pat ba kinom ye kendu jing ha ka ya ka yeng bat khamtam ha ka panggashitam kaniga jing wan tray kaniga sirok ban kar kaniga sirok kade amar ba di stom palat ba andon pek andon juma namar bakit bestom kit ki barmet kemudian steng bakha steng lebih di bapang bestom ro daya ski melak hapiat speed kemudian bagi stom kia dan kejing pang bah hamsir kai nama nalur ber stom pelat ti ne ka menta ka bangi hap kepat ya sokar bah kumno ke deban kampek ya kene ke jaka nama ka orang pelat adu kata ti ni la kepat jur buat ya kibreu buat tren masubha kum di nagaliang sang halang ke depan ya pek nem ya action de padba namar bobon hi hai to ka jung ide tang kinorep nane smart de kelas nang kinorep nang ta ki kamrap jumiro ada nagaliang jong sarkar ke pek lem kamsuk bania ai ka tiga diang nagum ta jumi namo padba yo ka musim ya kajing surok ka ai ka bahar nak surok ka namdon kono ko ti dala ban on ai ke ba snau ban oh kono kom rei pat sen ba nagaliang jong surkar ka ban pedam tinum mat depan ya ngap lem gi jong pai ba abak wan action gi thau strong borobor ni sale ya kene sale ka tai henry kut kisnem tempat le tamta na try kene ga degi cepat dini ya sarkar bat na kam ta kene na pai na jingo ya kunti sukin jong pai ba badaya ha kene jaka ala ba sila kan si per kasi ga lewat line up na jong ga sarkar de ha nasterur chisnem itu hanrei wabon ne kete kicil per jong pajba hi ban yami kene ki pajba hi habe wer nama ki don go ba prashnong ke bayak ngelenti ke bomut nga habe wer wabon hi kete ki driver di ba tray kene surok ban skaulam bat ai men semi ge para do paras nam mentakas ngi na kaliang juga kanhon ka bodon hadu lai pungut ki dekhot kilalei ban no jerap da ke song pisa rengkat ki jan kup thia ya kalong yeng jong ikong helsen timeri marwen hashnong jashe southwest Khasil district ibalaklat no haka jingjia to kandau haka khan rew tarik ujleu araja ar pu ar la ban kedau ba haka te ke jingjia ikong helsen timeri marwen ila e no shadien ya arngut ki khon badiau kurim jung i uba arjun merthong
Habakren haga jingalang balengkot uba Robert Lendok Marshallong Menteri Kashnong Jasiar ula ai kublai ya baro ki blai don menta hakani ka kamle isne bala sandur da uba staising karbeteng rengkat ki paralok jong u banwan hashnong jongki ban ai ki jingirap yakani ka long yeng kani kan long kan uksa babha yaki weiru ban budin ha ka bashakri yaki parabriu kalong ru ka benta baki shakri ya ublai ong uba Robert haka jo ko por ukit bokit riang yaki bakinang yo yakamet ka bakot ka bakhia nọ trong nghi về y được khát trong cả sông thao là ino yêu sadin yêu rock ba arjun marthong nang tay kini ki an ngudi kulen thế te daga jing pastio jong nong thao nong buk là phai ni bleu là phai ni sar nang masio lem na kamanta ka jing no ya la ba arjun ya la ka jong kalok nang ta basa sadin ni kini kun dan dari jenis ulam ke jong gini isal makrumen bagi kon kinsa la ban pule nak benta kala sai kala sisni bat banyo iku burom akor tibru tible desa ngam dan pentin ban ai nak benta jong ki kad ba ke jinga jau umar lang barkin di bayi ngasem dan kad barkin di par log jong ki to bre un ke khu ye phia ki kam ki duk ki jong ki hala kasni kunjuri kai ngasem di mi pa ki man para ki ki jai jong ki Poblei unari kendong, sumar sekian na subun kijing ma akan selapor teh. Kumba ong tin syakri yo para briu, syakri yo blei. Hane la jia urlong ba ini sari. Amdei ba syakri ta yo para yo blei, ndai syakri ringkat bari para briu. Ke kublei subun ya ki barok biran lang hanen ta. Ini wan hang ni ban pentingan bab amsi ngim dan ye. Ritang kum ijeng kersan ni dan tang ijeng ai sobhai baret yo senyang bang nila penmi para mengi bang no senyang ya kayeng jung ki ba urgent bad ya ki kon ki jong pi teng skwa bani thu ang ne ba hadu menen kasni habang lade banwan ha kawai kalong yeng apo lai rem nong spong kiladan arpunyungot ki balai no senyang lang hari mentak kasni ladan salai ngot bang ila poi lai phongot ki bala se yunu senyang ba ngin ya bangin ya no sini kalong yeng bat kadang sakoi pat kalong yeng kawa wala lakam semdan setiap kana ono jengjia ka basusi hari kaladon kajing julo jong yeng bat hakini sini ni slide sakoi pat kalong yeng bat isngu banong ba kalong ke ek ka bastunat ba ki parlok ki jungi na kaleng sulong jong kari kasi kini bro life hongot kilai mi skamat banyadan talang hakum kini ki jengjia ki basusi bat ngakwa bani thoi pi ba napdeng jong kini ki blai no senyang kidon ki batre kum kita ki mistri na yeng ki banyak kali kamai balong kinong tre jong ki ankanwadi center nangta ki balong ki nong up pahara haki officer ka nangta ki batre kam jong ki noi ke school nangta idon ri pastor but is not tilang bat ni bat ki sakri sokar bat ki we te ai bakum kini kamsim kan rung haborok bodon ni to kamsim sngulem ba kin mi sakmat klem da up yaki we lani yanoi no pat ini ban sangie no ya kamsim ban sio wok kejat lani ban kentho tang hai kirin sam social media lani haki dukan sha kala di kapor bangin peni dakikam balada borok nangi imi skhamat ngai skemba ni la ban weng subun kijing e bakum kari ka jungi ke kenu ban radang khong haki bobon kliang bat ki bobon gumata bang angit bakan long ka jeng amsim ya ki bobon kilong yen ba idadan kata kajing terang ke mesim ke jungi ba omtang kilatli ki yeng banyarap balada kajing no senyang jong ki parado persnam jungi na keleng jong keriksi ke yaten ngelek syatiweri kisnong jong keriksi ban ai mesim ya ki parado persnam ki bama ya kum kini ke jing jia ki basusi ba khamtam ya ki long yeng jong ki konsuet ki ba ngelai i ha ki babon ke jaka lama ya ke jing e te kani kade ke jing kwa ke jungi ba ke jing terang ke jungi ban isu ban ong ba kembapan kenal bang meni bawa larang ngambil trashnong neng dek time makurwat harangkat ki perlok ki babuan bat hooi kidan ki perlok jengi nama kurwat ro ki belai snok tilang bani no senyang te kalong ke bas tenat ba ngine poi hak ni kashnong jengki kum ka jeng borom ya kiru nama ro senyang bakla penno te to kene kalong kasni ka ba kodor yang i we pi we ba ngaken tu kan pham ya borok kita badan kamisim ban dan kajing kitli banarap lam ya ki parado persnam kajing ruspa hak mesim kolong bakungsan hadu kata-kata
ban ya ka jing ruspa ha ka jing dan jing em kham dan pat ka mesim ban ya rap ya kum kini ki jing jiam ki ba sosi te kana kalong ka khobor ka ba na ka liang jongi niwan hagne ka por ban ai khuli ka pang ya boro lai pungut ki perlok ki bala mi sakhamat ban ngangi scam bakinang dan kiwi ro ki ban ya mi sakhamat hakisni bat ki por ban suan banginang la ban syakri kamha ya ki parado parasnam hak bobon kiliang bat ki babon kanta kum ka jingas nok tilang bat ka perthei shi satlop ban persha bat khanglat ya ka jingdi drugs ka office jong ka district social welfare officer west kasil district rengkat ka jingi trailang bat ki bor penya district ka KSU ka tanat pulin ki kena school bat ki seng tremon sobha menta ka sngi ki lapan long ya ka jingya ya procession hakasor nongstein ia kini ka jingya procession lasdang na IB upper new nongstein shalat weitang hadu bandapoi ha market complex hapapoi ha kate ka jaka lapan long ya ka jingya lang ha ka balapan ya idoba W Shabong district child protection officer ha ka balai don lang ki he pulit ka district uba HK Thaba ADM uba Macmillan Bersat MLA ubalong ru kongsan ki officer soka bat ki khna school Hakati ke jingelang layo ye ke jingkren na uba HK Thaba uba HG Lengdo Superintendent of Police West Ka Sales badru uba Macmillan Bersat group kaba ki kena vulnerable dan yang kita perlu bangok ini ki jingdi to ai kada pulang bagi kena hantam ke kena school ka jingmu jing ka jingdi kadang long jimpa lang nature jimpa scam jingmu jing berkat kasam kadang kulit kita share influence dan kita pan bertobot dan kita harus juga jingpen kami TV new year celebrities kita viral itu di drops dan kena orang kita melong kecil kuat dalam bulan kumaki ini bahan day ban tak school ini hikai bakli ini hikai kuatnya it's neck in cloud kita nak tak tahu ke mana kalau yang kita balang kita pikir baik kita ban bed ban sedang ban cloud ya lagi jom kita dia lainnya ke yang kesem kesana tahu kadai kawai kepadanya ke benda bawa cloud bajalnya besar yang kita jumpa drops isnam ki tahu lagi dan lagi ka organisation ka jumpa makam client tidak ban track tidak ban wa dai manu bati drops isnam pada yo ya udah drops pada tak kita tidak ban tip check police nangta di balang lu lemba ki yang manager ki mana malaksi balik malaksi Sunday lemba ka kai jengki tidak ban shimne ka tika topik ban batai ki kena siapa ka junction ke jong drugs balak ndai menta hajan baro ki jaka tambah ki shnom ki thau ki BDP lane ki ki leadership lala ki yo kem ki blue ki badi drugs lane ki badi drugs lane ki badi kimde ban shimne ka ai ka ti lade tidak ban tente buat sya ki police ki le ya ka benta ka jengki but in pensyutong yang kinong day drugs dan yang kinong day drugs katong ka an NDPS kandi ka NDPS kandi ka an ka perking ha pa judge pula man set patok syakta jing in de ba supply dan di ba pinya ya drugs menagi tempat yang kena oi pak topik ka de kandi ka International Day Against Drugs Abuse and Illicit Trafficking kadai kacing khai yang kena penting. Mendali ka percaya social media, limba di Facebook, di Instagram, di pun real. Di basim kamu, di ba terwa, batulong model ni kena penting. Bande air hostess, bande kata dah kamu talk ini. Kena penting, kuat bande model, kuat batulong air hostess. Ingok rumah lagi di social media. But anda di Papua New Guinea Delhi Indonesia Mumbai anda kela poisa te itu ki papenya ini kita mauria kela beki seki kita mauria kini no ki mobile phone ki pensuta meki baki sakungan ki pentai hakin ki tam demen tadi kam wala ka guna ka district jogi da ka system police department pada ka jeng aware ma jeng ki Ka Christian Academy hakas ngipalay ka arpolay terik jeliw arajar arpoar kalapan ku buro miki samla ki balapa sa ki eksamin SSLC bat HSSLC arajar arpoar barang syupen penasian da ka Mekhalaya Board of School Education ne ka embus ia kane ka jimpen ku burom
balapan long ha State Central Library ladan lang ka Profesor Kong Tike Karbamon kabaderu ka Vice Chancellor juga Martin Luther Christian Academy kum ka Kongsan ha ka jingdan lang ka Principal ka Kong Fidalin W Khain Presiden ka Managing Committee ba Chewan Star Karkrang Vice Principal Kong Ramona Lengdo Upastor Ishan Boklang Rentathyang kinohikai nosyakos ngubha kikmiki kpa bat kikana school La samru iki kusnam shimet bakentup ika kusnam batbitam hakijingle kai ka kusnam nakamta ki samla pule kibadon ka jinglong ga babha bat kiwi ki kusnam habakran kum ka kongsan ka kongti ke karbamon kal ai kuble batkit bokir riang iki samla pule belapa saki kardan bapher batkentu bakinang treshitom bat minathop hakijing pule jumki ki badangsa kalai kubleru ikinohikai kibal ai kajihikai ka babiang tam berkumjuru ikikimiki kpa kibala kershan ban pak school ban penang penstat ila kijong kikun lapen syungkun ru akene kasngi da kijing ruai trained and committed faculty. Over the years, Christian Academy has indeed achieved its mission through the testimony of the many students who have passed from this institution by developing character leadership with an education that is both spiritual and academic. The students testify of the commitment and dedication of the management, the principal, the faculty, and all those who have been the props to the institution. Graduates, it is my great pleasure to congratulate you on the completion of your degrees. I know your climb up the level was met with challenges unimaginable, undreamt of. The COVID-19 pandemic, which will be recorded in the history of each one of our lives and in our state and the world over. But this experience tested your resolve, your potential, and your capacities to the limit. With God's gracious mercies and your resilience, you have scaled up the ladder to be where you are today. Now as you stand at the peak, horizons of opportunity stretch out before you. Today you are at the entry of another journey in your life. The future, as a graduate had said, is mysterious, is unknown. It's exciting, it's challenging and daunting. Well, you do not know what the future holds, but with God at the vessel, you can rest assured that the future will go well with you. With the education you have received, there is no doubt that you will positively impact thousands of lives over the course of your journey. Have confidence in your talent. Your determination and the quality of the education you have received. The ideals and the values you have been taught in school will always be your guide. But let me offer you some snippets of advice. Certainly, the world beyond the school is attractive. It's alluring, but it can also be deceptive. Listen to your heart and also seek advice and counsel before making a choice, decisions in your life. Be discreet, be resolute before making a decision, but do not ever shrink from a challenge. The readiness to tackle challenges is what makes you a leader. It defines your personalities and your identities. The talents you have will certainly maximize your future success in society, the community, the country, and the world. But in the process, remember to also be humble in your attitudes towards your parents and your teachers. Remember, my dear graduates,
You are here today because of them, both parents and teachers. Tikum tu gila poisya ka bukut jong ka thup khubor, sa chisen pat kuble shibon ya phi baro, tarhadu bagini shembiang kuble shibon.